doctorate, na kata ka daw ngi ong Doctor Ricky H Syngkon. Ym dei tang kata, kata ka jingsah ka la biang ha ngi. U la dap pura ka jingsah. U la dap pura ha kata ka rta. La long rangbah, um long khynnah shongshit shuh, u nang mar shu ïoh tiket na ka VPP pat shu phalom na phang em. Um dei shuh uta u briew ba long kumta. Hynrei u long jai jai ha kata ka rta ka la biang. Ki don ruh sa kiwei ki jinglong kiba kham kongsan eh nalor kata ka jingsah kaba u la don. Bad kawei na kita ka dei ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. U don ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Ha kano kano ka kam ba la pynshet ïa u. U la long u warden jong ka NEHU ha ki por kiba nyngkong. Oh, ki samla ki thuh khana, sngewtynnat haba ngi lum jingkit shaphang ki kam kiba la dep lane kiba la ïaid ki jong u nongïalam jong u. Nangta ym dei tang kata, u don ruh ïa ka mynsiem. U don ïa kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, kumba ka la ong ïa ki por ki kata. U don sa kawei ka jinglong kaba kham kongsan, ba kata ka jinglong kaba uba lah ban shaniah. Ngin phah ïa u briew uban leit ban ïasaid, u don ïa ka jingkitkhlieh ba uba lah ban shaniah. Ym dei uto ban leit sha Delhi ban die noh ïa i kut tang. Hynrei phi la ïohsngew mynne ïa ong, ngan ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ka jingmih ka jong ki kam dei ba kin ïoh myntoi, em. Hynrei ban ïoh ban ei ei na ka ri bad ka jaitbynriew, ko ki paidbah. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjar ryngkat, hynrei ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Haba la rem ïa ka election u snem 2018, nga mut kato ka la kut ïa nga ha ka kam saiñ pyrthei. Hynrei nga poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai ïa une u rangbah Doctor Ricky H Syngkon, nonghikai NEHU, u briew uba pynlut por ha ka kam ban shakri U Blei. Ba la ong, Bah Ardent, wat nym pat pyrkhat hi ban ym ïaleh election shuh, em, ngan ïeh shuh ïa phi nangne shuh ma. Nga poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai ruh ïa u Doctor Godscame Lyngdoh, uwei pat u nonghikai NEHU, u briew uba stad, uba shemphang, u briew uba beit. Bad kiwei kiwei ki party ki la ïakroh, un pynïasoh bad ngi, hynrei un shym la treh. Hynrei ba wan ban em, ba ngin ïa don ryngkat bad ki Bah Ardent. Ki la ïohi ïa kata ka jingduh jingkyrmen ha nga. Ki la ïohi ka jingpyrshang ka jong nga ha ki snem kiba mynshuwa. Kumno ban kylli pat ïa ka jaitbynriew, kumno ban ïalap ïa ka jingdonkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. O Blei, u la tyngkai ruh ïa kine ki samla rangbah, ïa u Righsterwell Marbaniang uba la long MLA jong ka Mawlai, uba la rai kut long kaba long jia kaba jia, em, ba ngan ïa ngi. Ngan ïa bun ïa ka election. Wat la ka don kaba aiñ kaba kham ïa ki nonghikai. Mat dep shuh, lada ngam jop ngan sa leit ban long nongïasaid aiñ biang ruh kam lei, tangba ngan ïa ngi. Nangta don shibun ki nonghikai college, don shibun kiba la shongthait na ka kam sorkar kum ki officer, kiba isih ïa ka bamsap, kiba stad, kiba shemphang. Ngi don ïa ka kynhun jong ki khraw pyrkhat, ki proh jong ngi, kiba ngi saiñdur ïa kano kano kaba ngi kren ba ngin rah sha u paidbah. Ngi la saiñdur janai ïa ki mat kiba ngin leit shapoh Parliament. Une un leit ban ïasaid kein ban bud dien hapoh Parliament. La ka long ïa ka ILP, la ka long ïa ka ktien Khasi, la ka long ïa ka article kaba 371, la ka long ïa ka roi ka par ban ïathuh hok sha ka sorkar Delhi ba ong, oh, wat la phin ai ka pisa kaba bun ha kine ki 10, ki 20, ki 30 tylli ki snem. Hynrei kam long kumta hapoh jylla Meghalaya. Haba wan ma phi ki shu leh kumto, ma shu wan ki nongïalam jong ka sorkar India, ka sorkar jylla ka leh kumno? O, ma ki maramot wut wut ïa ki surok, ki kah da ki jaiñ ïa kito ki jingtikit, ki jingjaboh, kum ki ïing ki sem kiba pei kiba pra, ban ong ba Meghalaya ka long tip top kum ka. O, ko ki paidbah, em, ngin ong wan bishar ïa ka Meghalaya, phin i kein shano kata ka pisa kaba phin ai na Delhi ka la don ka jingpyndonkam bakla kaba khraw, ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi don ka jingngeit kaba skhem ba lada u paidbah u don ïa kata ka jingshaniah, kan sdang ka jingkylla bad kan wan ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew naduh kane ka MP election. Ngin ym bakla shuh nangne shakhmat. Long katba long, jia katba jia, ha u Prah nangne shakhmat. Ki saw tylli ki constituency ki la kyntait ïa ka bor pisa. Ki saw tylli ki constituency ki la kyntait ïa ka bor pisa, ki la jied ban shaniah ha ka nongrim jong ka party bad ha ki nongïalam. Bad dei namar kata ka daw ka jaitbynriew ka shngaiñ, dei namar ba ki la lai kut ki saw tylli ki constituency. Paidbah jong ka Nongkrem, paidbah jong ka Mawlai, paidbah jong ka Mawryngkneng, paidbah jong ka North Shillong, ki la kyntait ïa ka bor pisa. O, kiwei kiwei ki party, pisa ka ïashim, ka bul kam ïathep. Te u paidbah u la sngewthuh, em, ba Ba dei kata ka rai kut ka jong phi kaba ai jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Ym dei tang ka Nongkrem, ym dei tang ka Mawryngkneng, ym dei tang ka Mawlai, ym dei tang ka Nohchrong kaba tymmen lane kaba shngaiñ, ym dei ka shngaiñ ka jaitbynriew baroh ba don ki samla ki MLA ba ka poi tang ka jong ki. Ka dei ne ym dei paidbah? Namar kata ngi sngewthuh, ngi sngewthuh aïu paidbah u donkam. Namar kata ngi ïawer ïa phi ïa paidbah, ïa ngin ïa tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ïa ngin ïa tei pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ïa ngin ïa pynim biang ïa kata ka akor ka burom ka jingïatylli. O sngewtynnat ba ka wan kane ka jingïatylli ha kane ka kynti kaba mynta. Baroh shi katta la pynpait, la pynpharia ïa ki shnong ki thaw da kita ki nongïalam ki jong ngi. Hynrei nangne shakhmat ngin wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Hynrei ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïatylli noh ïa phi. Kan ym don kano kano ka jingeh. Bad sa shisien kumba u Mlung Sngewsarong, sa shisien kin win ki phyllaw, sa shisien kin khih ki maw. Te ïa ka Voice of the People Party, ko ki paidbah, ba ngin wanrah ïa kata ka jingkyrmen da kaba ngi lah kein ban ai ki longdien ki mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi tip shai, ngi tip shai ba ngim lah ban im sah ha kane ka pyrthei. U Bah Ardent un ym lah ban im sah. Nga tip ba kawei ka sngi nga hap ban ïap. Lano ngan ïap ngam tip. Tangba nga tip ba ngan ïap. Lano ngan lah ban im kyrmen ngam tip. Tangba nga tip ba ngan ïap. Shuwa ba ngan ïap, ka long ka jingangnud ka jong ngi, ka long ka jingkwah ka jong ngi ba ngin ïohi ba katai ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ, ba kane ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Te namar kata ka daw ba ngi seng ïa kane ka party, ba ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ban pynshai ïa ki paidbah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba kin sngewthuh, ko ki paidbah ba ïeit, ba ngi donkam ban ïasnoh lang ha kane ka thma ba shah ïa ka bamsap. O i Deputy Chief Minister ba don burom, i Bah Prestone Tynsong, ïa lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba ka bamsap, nga kloi ban ïehnoh ïa ka kam MLA. Ym dei tang u Bah Ardent uba kynnoh ïa ka sorkar MDA ba ka bamsap. Wat u Amit Shah ruh u ong kane ka sorkar kaba bamsap tam ha India. U Amit Shah u la dep ong ba ka sorkar MDA ka dei ka sorkar kaba bamsap tam ha India. Hynrei Bah Prestone im nud ban ong u Amit Shah pynshisha. Im nud, ïoh phah na ka CBI te. Ïoh Bah Ardent pat u don na ka liang pyrshah ïa nga pynshisha. Ngam kwah ban ïania ba i Bah Prestone, nga shu ong ïa phi ki paidbah. Ai lad ïa ngi ba ngin synshar, ngin sei lut ïa ka kam bamsap baroh ha kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah. Namar lada ngim don ha ka bor, kumno ngin lah ban pynkhuid ïa ka bamsap? Kumno nga lah ban khyndiat kem ïa uta ïa uto? Namar ngam don ha ka bor. Nga lah ban shu ong ïa ka sorkar, leh ïa katai. Leh ïa kane, ngi lah ban dawa na ka sorkar, hynrei ngim ïoh ïa ka bor. Ai ka bor ngi sa peit ka jylla Meghalaya kan khuid ne em. Kumba ka long mynta, namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, o don kiba kylli jingkylli, hynrei ngin sa pynshai ha ki jaka. Ngi la pynap ïa kita ki jubab kiba biang na ka bynta kito kiba kylli jingkylli ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ki jingïalam nangne ki nang bun, ngin sa pynshai ïa ki, kine ki paidbah. Hynrei nga ong tang kawei, ko ki paidbah, peit seh jia aïu ha ka RDA, te phi. RDA, ban pyni ba ngi ïatylli, ki wan shu paidbah, ngi ïatylli, ngi ïatylli ka RDA. Ngi lada ki ïatylli, shu kylli jingkylli, shano ki MLA jong ka HSPDP kim ju don lang phi ban leit campaign? Balei don tang ki MLA jong ka UDP bad u president jong ka HSPDP? Shano jia ki MLA jong ka HSPDP kim ju don na ka rynsan ïalap election jong ka RDA? Balei? Kam dei ka jingïatylli, ka dei tang ka jingpynthame ïa phi paidbah. O mynta ki pyn